Shubor nakaslem jong unong san hima. U samla man bahalang phankon ubade unongwat RTI na po kajila sa shisien ula pensyai pa ba hawede ba kajingwat jingtep lingba ka RTI ya ka Queen Hotel ke badan Hajurabat Ribha District. Uni u samla ulaong ba kajubab ba uyo na ka RTI ke ba upa na ka office u Deputy Commissioner Ribha District. Halor kajingdon ki kambean ha ka Queen Hotel Hajurabat Ribha kamlong ka ba sngohun bat kam ajing hun yu namar ba kam da shai ba. Shushu ule thu bak office UDC kamla jubab ye jingkali jong u badu ong ru bakam dan jingtep shapang kate ka hotel ule thu ru bawla yo ru ye ka jubab ba superintendent ka office excise ula ai license ban penyat bat bu ye jaka dikyat kate ka hotel nakliang ju ula bu jingkali blada superintendent jong ka office excise u ai kate ka license ban penyat ye jing dikyat kate ka hotel manu ban ba khli la da ja ba mi ke jingkul mar kate ka jaka Ulaong balik si kala bandan kata kajing lek ki badan board ni kita ki high level ki badan jing day bat kajing penyat ya kati ka hotel. Na kaliang jung ulaong ru ba un sapha kajing ujor shok office UDC ka Ribha District lingba ka appellate authority halor kajing bom yo ya jubab ka basai ya kani ka RTI. Kerteng jonga kadi ba aman phalang phankan ngadi we nakinongwat RTI hapo ka jela sa shisien pat ngai khubrei ya phi ki pat ba anong song jong kari khasi jantia pat kujuru jong kajelahi poro kawei ka phanghi ka ba nakaliang ka jonga kumuwei nakinongwat RTI kanwan ra bat ngan pensai sa ki pat ba jong kajelahi menta ka janmit ka dei halor ka kijubab ki ba ngalayo lang ba ka RTI ka ba ngala file hapo ka office jong Deputy Commissioner Ribha District hak bayadai bat ka jengdan jong ka Queen Hotel hang the hapo Jorabat Ribha District te hakaban nangkong nang syap nga sngo ban ai jingero mo ya ka wei na ki sang balang kapala pawnam hakajala kata ka Henry Trap Youth Council HYC ha kaba hakini ki khaniat banai ki ba ladap ngatrai ngilai i lomba kilat patai kubor hakaba mo nakaliang jong tu ki rangba nang yalam kil ami sakhmat hakaban pensai sya ki pajba alur ka jengdon lani taki kambian ki badan hapo kathi ka Queen Hotel lang ti hapo Jorabat Ribha District te nakaliang ka jonga nga ai ka jingero bat ka jeng khublei mo yekitu ki rangba ki bala mi sakhmat te bat kumju mo kum uwei hi na ki nongwat RTI baru kumju mo kum uwei na ki nong snong jong kajela te katkum kajubab mo kaba ngalayo hakani ka RTI mo kapau ba kajenglong jong kate ka hotel kadon shibun kita ki benta ki ba ompat syai hadu menta bat kaba peniru ba kajenglong jengman kabalong menta hakati ka hotel kamot kamlong kan katkum ki kandon jong kaan te nakaliang ka jonga hi nga kentu ya ki bor mo ini ki bor ki badi pet ki de ban toket ba halor ka jengdon mo jong ka te ka Queen Hotel hang the hapo Jorabat Ribha District but let's say lada ka district administration kalap ba kadon kata kajing penken an kamut kide ban sin kide ban shem da kita ki sin jam mo ki bateng e mo haka let's say da ka ba penken o da ka ba pensitom katkum ki kandon an te ki don katu kat ni mo ki jingkeli mo ki bang labu hi hap ka ba dei bat kathi ka Queen Hotel hang the po Jorabat Ribha District kini ki jingkeli de ki bang labu ha ka office jong u Deputy Commissioner Ribha District te nakaliang ka jong kimo ngala kali kum ni hakabaya dei bat ka building and land use permission te nakaliang ka office jong u Deputy Commissioner Ribha District kimdon record ai hakabaya dei bat kani ka benta katkum ka jubab mo ka bangalayo hakani ka RTI te nang taro ngala kali kita ki complaints lani kita ki jing ujor kan let's say kadon niam kajing ujor la bandai kajing ujor na kaliang mo
jong kipat ba riu shimet ani ki kun hun ba pher re kat kum kani ka RTI hoi ka pan i hang ni ba kila adan kita ki ba complain re ngimla bantep ko mangal ong ipi ba lesi kita ki jing ujol ki dei na ki riu shimet lani da ki kun hun ba pher ki balabu ya kita ki jing ujol ma ha ka ba dei ba ketika Queen Hotel hang thia po joraban te nang taru mo ngala kali kani ki ha ka ba dei bat ka inspection bat ka copy jong ki inspection report te katkum kani ka RTI mo ki jubab sanga ba ka inspection lale da u assistant commissioner haka ar pho new trek ujulai araja usan henry onda ngalapan ya ka copy jong kata ka inspection report kemsem lala ban ai lani ban pan i katkum ka jubab kani ka RTI te nang taru ngala keliru hakabayadai bat ka NOC lani kataka permission ban penyat ya kita ki night club casino bat kumtar ter nakaliang jong ka office mo jong u deputy commissioner riboy kem chamala ban jubab hakabayadai bat kani ka jeng keliru ka manglabu te nang taru mo kidan katu kani ka jeng kelipat mo ki bala transfer ya ki bala pha sha ka office jong ka Meghalaya State Pollution Control Board nang ta ka superintendent of excise lani ta ka office jong excise jong Riboy district nang ta jong kilapha ru sya ka district medical and health officer DMHO te ha ka bayadai bat ka kani ka jingkeli ka bala pha sya ka office mo jong ka DMHO Riboy district hangdi ka pan i bakat kup kani ka RTI mo layu ajeng tip bakim syam laai ya kata ka permission lani bandai inspection haka bayadai bat kani Queen Hotel podanti apo Jorabat Riboy district te baru kumju katkum kani ka RTI ngiyoi kumbang lai thu EP ba kala transfer chapo ka office jong superintendent of excise te katkum kani ka RTI ngi bakadan kata ka jing ai license da ka office jong u superintendent jong ka excise Riboy district ha ka biadai bat ka jing penyat kan ya kita kibar ni kita ki jaka dikia ha ka tei ka hotel ka copy license ru kilapha syangi te nang taru ngelayo ru ya ka jubab mo naka Meghalaya State Pollution Control Board te nakaliang jong ka Meghalaya State Pollution Control Board ru kiong ba kani kiong ba kimdon bantai hakabayadai bat kani ka Queen Hotel Jorabat Riboy district te nakaliang hi ka jong mo nga kwa banbu yakini kijingkeli lada ka office jong u superintendent jong badipek mo jong excise te lada kila ai si sai ta ka jingbit mo ya ta kabar mo kabadan ya kabar ka hatu manu ban ket khle bat manu ban ba khle lada kimi lela lada ki don kinu ki jing ya kulmar hakate ka jaka bat kumjuru ngakwa ban bu kajingkeli ya ka office jongka Meghalaya State Pollution Control Board katkum kajubab ka balapha sanga te kiong ba kimdon bantai hakabayadai bat kani ka hotel te ngan chubatai khandiat ki mo hakabayadai bat ka kajingdon banta jongka Meghalaya State Pollution Control Board hakabayadai bat kini ki hotel to ngan subatai khandiat mo katu kan ni ki benta ki badon kam ha kabayadai bat kajingdon banta jongka Meghalaya State Pollution Control Board hakabayadai bat katuka Queen Hotel ke po Jorabat te ban mo ka Meghalaya State Pollution Control Board mo kadon yakini ki benta mo ka consent to establish kabamut shuwa bantai ni seng yaka Queen Hotel kadai banyo yaka permission naka Meghalaya State Pollution Control Board kani ka pensisa mo ba ka jingtei kam kta yaka ka khandeu bat ka jing impat ba katkum ka Prevention and Control of Pollution Act 1974 nang ta saka consent to operate
hadin bala adaptei ya ke hotel kahap banyu ya kani ke permission ban trikam kani ka penpau ba ka hotel ka don ya ka proper proper sewage treatment system lani kata ka solid waste management but ka penyat ya kita ki jabuk kan kumbala kaba penyat ya kita ki jabuk kumbala besar da ka office jong kami clear state pollution control board nang ta ki donru kita ki inspection mo ke inspection ka pollution ka office mo jong kami clear state pollution control board kadai bandai inspection ban penting kena bakani ke hotel kam dai ban penjabuk mariang ti lada ka donru lada kani ka hotel lani ka don kata ka jing penken mo yakini ki kendon ki balabu da ka office jong ka pollution control board kamut ka pollution control board kala ban khang no yakani ka hotel I notice lani pensitom katkum ki kendon jong ka pollution state Meghalaya state pollution control board na kaliang jong ahi mo kum uwei na ki nongwat RTI kumbang la krenteng mo hakipor ki bala dab bat hakipor ki bala no hi kum kari India hi kumbang la dab kren kade kari sensar pajba kumta ngi ru pajba ngi don ka hok mo ban yo jeng tep ban sai lani ban pensai saki pajba lesi la da don kinu ki office trikam jong ka sarkar jela mo ki ba don kam bakla ya kabor ka jongki na kaliang jong ahi hagabiadei hi bat kani ka banta kumbang laong hi mene ba ka district administration lani ka office jong deputy commissioner kadai ka way mo ka bala ban lei lada lap ba kadon kata ka jing pen kanyaan hagabiadei bat ka Queen Hotel ti Jorabat Riboy district na kaliang jonga ngan satho da ka complain siya ka office jong deputy commissioner Riboy district bat nang taru bat ngaku aban ongkum ni balad lada kita ki bor ki badai pet ki badai khmi kim sngap ya kita ki jung ujor le si ngala aban ong no ba kala bandai ka jing le don bor jong nu kila bandai mo ki briu ki badon hakabor lani kita ki briu mo ki jong ka sarkar ki ba don banta lani mo ki bangi kumbang yosngo ita ki kentien dang ya sum sanang kita ki kentien high level let's see akabia dei bat kathika hotel hang thia po Jorabat let's see kila bandon banta kita ki high level akabia dei bat kathi ka hotel Jorabat Riboy district gijing kelihi ki bangalapan nak office mo jong u deputy commissioner Riboy district khandai ne sputli gijing keli ki bangalapan nak office jong deputy commissioner Riboy district Ki jubab pat kum no pia bola ki jubab hi ki bangalayo tai ki jubab hi ki don katu kat ni teli mo ki jubab ki bangalayo hanre manong barokhat hi ki jingkeli ki bangala keli kim samla jubab te ka bala pelong yang mo kum uwei na kinong wat RTI bangam suhun ya ka rukom ka jubab ka jongki ka Mungkin Pak Aslan nak jik thok sya commissioner. Nga kumbang la ong ipi mene hi ba na kaliang jonga ngan satho hi de kan satho biang hi de ka complain sa ka office jong deputy commissioner Riboy district namar kidai maki higher authority de ansa budin hi ru ya kata